Sa sisin pat nakaliang jongi ka Good News TV. Ngiyay kublay pat ngipriang ngobha ya pilang baro ki para bangej. Bat kito ki bajupej ya kane ka channel. Ngiyay kublay ya pi haka kerteng ka jong try bat unang panimu jongi uji sukres. Ngi aingu ya ublay ubala kerku bat ubala darangkat bat ngi sa sisin pat haka ka step. Ba ngila panishem bat pi ki para bangej. Lengba kene kaktin ka jong blay. Kumbang ala juong baka jing im kristan ka jongi. Habang ikidang step kalong ka baday bangin penpai ningkong yel ka jong ka jing im shaw blay batang hong. Banwat ya ka jing alam ka jongu. Banwat ya ka jing kerhu ki jongu. Nakam ta kene kesngihi baro sisngi. Ipra bangit nakabenta ka jing ya puson ka balengkot akan naga step. Ngadon ya kabenta nakaketin ka jong blay. Ka bangilaban syem nakasam ka besis pa khat khandai. Kadkhot ka baningkong bat ka paar. Kaketin ka jong blay ka ongkum ne. Sok kita kiba janai hakalenti. Kiba yaj hakaan ka jong try. Sok kiba sumar ya ka jing pla ka jong kiba wad ya da ka do no baro para bangej ba iye haka daga step ngakwa ban pen kan mau na ka banta jongi baga daga sam ka basis pa khat khandai kadai ka sam ka jong debit ka bau debit utho bat ka bau debit ukwa ban pen kan mau na ka banta jongi bat ngakwa ru banong bakat bangi dang im haka ka perthai jan baro nangi kibriu ngi kuwa ban yo mat ya kane ka jingsuk ngiak sa nyele sitom ngiat haulat ban yo mat ya ka jingsuk lakalong ha ka jingim ka basimet ka jongi lakalong ha ki ying ki sem ki jongi bat lakalong ha ki benda ki paper jong kane ka jingim ka jongi ngidon ya ka rukom perkhat ngidon ya ki lat ki bangi ngi persyang bangila ban yo ya ka jingsuk hakane ka jingem ka jongi tenrai ka basko tenat ka bangi pulepat hakane ka sam ka besis pa khat khandai kalong bau debit uong hangne baya ka jingsuk la ban yo tang ladangi sumar yaki an ki jong trai hakane ka jingsuk ka bau debit ukren kane ka jingsuk ka ba compare kane ka jingsuk ka bangila ban yo hakane ka mensim ka jongi bat ka ban ai ya ka jinghun ya ka jingim ka jongi wat lada ngiha ban ya ka lenti ka bae kane ka kantin suk ka balatho hakane ka kitab sam lada pin pule naka King James version naka New Revised Standard version lapendon kam ya kane ka kantin suk da ka kantin happy kaba ka Oxford Dictionary kabatay ya ka nakaktiin kumne kano ka jing sngaw kabadap ka jing kemen bat ka papenpaw ya ka jing kemen kapen yo aru angi ya ka dur khmat ka kemen kata kadai ka jing mut ya ka balabatay da ka New Revised Standard version syapang ka nakakantin suk nang ka susu ka King James version kabu dakaktin blessed kabamut kajing im kabalada kerku dau blay bat kabawan ra ya kajing kemen bat kajing skobha ngala banong para bangej bakine kidai ki bainong lane kalong ka bainong na kabenta ki briu ki basumar ki bayad haki an ki jong utrai ngikan mauru yau trajisu ha ka jingit hu khana ka jong walor jong ulum upendan kami ya ka kantin suk ha ka basdang habau kren ya kito ki benta jong ka to ka tin ka jong blai bat ngai kumba ka tin ka jong blai kaya thu yangi bau blai ukwa bagi jing thau bat ki jing penlong jong ubaro kin yo ya ka jing suk kat baki dang im ha ka ne ka perthai Barban yo ia kata ka jingsuk. Day tang da kabangi sumar.
bat da ka bangi yan haki an ki jong trai nang ta susu kan ya kan ka kantin sumar ka Oxford Dictionary ka batay yangi kong baka day ka jing burom bat ka jing bat scam yaki kular ki balayate kadai ka jing burom bat ka jing bat scam yaki kular ki balayate nang ta susu ngini kali ha ka ka step ki ay kini ki an ki jong trai ki para bangai ba i ngala ban ong bakat ban ngidang im ha ka ka pertai la kovon yangi la kedup yangi daki an ki babonjan la kalong ha ki yin ki sem ki jongi la kalong ha ka jing yesong yasa ha ka imlang ka salang ka jongi ha ka jing dei para marjan ha ki snong ki thau ki jongi ha ki jing trei ki jing ta ki jongi bat ngim dei ban klet i ha ban kat mauru bau blai hadin bawa thau yo brio ha ka per eden om syam la ino ya ukum to hanrei wabu ya ki han barkahan kalong bau brio unam la ban bam yaut nau tu ding so ya bau blai ula adong para bangai bait ngin ya kali hakan ka step ki ai kine ki an ki bau jebet Ukraine hakan ka sam ka jong kinong thok commentary ki ya thu yangi ya ki tora baki longkum ki an ki bajanai ki bau debit uthau lengba jong kane ka sam bat kita ha ki dei ki santli ki kitab ki jong Moses kum ki an ki jong blai ki bau breu o ha ban bun bat nang ta susu ki nong thok commentary ki batai hangi lani ki kedau ya ki hukum ki jong blai ki bau blai ai haulum sinai kum ki an ki jong trai na ka benta jong hi ki breu para bangai kai ka bangala ban ong ha ka step kalong lada mapi bat manga ngi kwa ban yo mat ya ka jing suk ka basisha ha ka jing im ka jongi kadai baik tang ladang ngi yan ngi im ngi yan bat ngi sumar ya ki an ki jong trai ngakwa ban itu hang ne para bangai syafang kita ki kepan jong ka balang kita kilong umatin Luther u Calvin bat u Zwingli kay kabaki kile kalong hakapor jong ka Reformation kine ki laingut ki kepan jong ka balang ki bu ya kana ka tin ka jong blai kum ka an bat ka bor ka bahalor du kano ka bangingile kano ka baki kitrai kida pensyong nong rim kat kum ki jing hikai jong kana ka tin ka jong blai para bangai bait haswa ya ka ba phin se sedang ya ki kam ki jam ki jong phi haswa ya ka ba phin se sedang ya ka jing ya lenti ka jong phi ya kana ka sngi ngadon ban khot yang i ya phi lang ba kana ka tin ka jong blai batungin kan mau balarangi kwa ban mat ya ka jing suk ka basisha ha kana ka jingim ai ba ka jing ya lenti ka jong phi ai ba ki kam ki jong phi ki ba phi trai ai ba ka jing mut jing perkhat ka jong phi ka ba phi dan ban perkhat kan long kat kum ki jing kai kana ka tin ka jong blai kin long kat kum ki an ki jong blai ki ba pediang skobha bat ki ba shem skobha khamat jong blai pat dei tang anda pa pila ban le kum ta phini omat ya ka jing im ka ba kemen phini omat ya ka jing im ka ba dap jing kar kho bangadon ka jing ai ka ba scam blai un ai phi ya ka jing kemen blai un ai phi ya ka jing kar kho lengba jong kana ka ski para bangai ba i sa sisian pat akan ka ski ngin pendem ha ki jing duai ban ngin bu ya ka jing duai ka bakarpang pau blame kar khuingi lengba kana ka ski hi baro si ski pat bau blai hiru un kar khuingi lengba kana ka jing puson ka bangi osngau na kana ka tin ka jong blai ngin ya duai au blai bok pa ujong hi ubahab neng sa sisian pat ngiwana khamat jong me ko kan ran lengba jong kana ka step ngai ngu ya me naman melong blai jongi ubaju keren hangi bat ubaju ya lamru ya kana ka jing im ka jongi ngai ngu ya me ko kan ran badin ba melabu yang ya slah jong kana ka perthai ngei leng ba jong kana ka tin ka jong me ba me terang bat me ang nu ru bangin yo man ya ka jing suk ka basisha ha kana ka jing im ka jongi
ngiaingu ya meko kenrat bamem syam la ino yangi banging la ban yaj al kajong kamon bat bangil ya ban yaj lait lut akan ka jing im kajongi han reme ai ru hangi ya kan ka tin kajong me bat igini ki an ki jongi ya rap na maringi bah bangi ni kamel de bangilong kinong but ki jong me ngin im ngin yaj ru ko kenrat kat kum ki jing kai jong kan ka tin kajong me tu ker khu yang ilang baro akan ka sngi leng bagi jing ya lenti ki jongi leng bagi kam ki jam ki jongi leng bagi jing mut ki jing perkhat ki jongi ngin ngau ko kan rat ya ki jing dar kat ka jong me pan ngin yo maru ko kan rat la si sha ya ki jing ker khu blai ki jong me ha ka no ka senjam ka bangi don ban trei bat ban pendep pediang kan rat ba ye ya ki jing duai ki jongi na ba ki ngi pan ha ka kerteng ka jong Jesu Kris menta hadu halakarta amen.